Seng Samla jong shnong Saiden Ri-Bhoi District lembat ki Rawon jong dong Ri-Bhoi hynne Palei kila Theh symbai dokha Iewsier bat hawa Umpyrli kum jingpynneh pynsah ïaki dohwa khamtam kaba pynneh mariang ni World Environment Day. Kini kikin hun kila lej ben Theh haduk khatsan kilo ki symbai dokha hakiti kiwa haba maha mi ki pajba bakim dei ben penyap ne dusmon yaki dokha hakiwa hynne ben pynneh pynsah ïaki. Usamla haba mutling do Presiden Seng Samla ulang bakum Seng Samla ringkat ki Rawon kila shimkia ben Theh dokha hakate sngi ben ajing hika yaki pajba bakin buram bat pynneh pynsah yaki dohwa ben penyap dusman niwe dawai. Yeah. What? Yeah, segi mau, segi